Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Ka Hills Farmer Union omtang bakade ka seng kinong rep nagabanta ki kam thungjur ne ki mar rep Henry ka shimru e ka sinjam man kershan lem shaki weipat ki jait kam rep jong ki nongri jingri banyo e ka bha kaba shilak sanpo hajar tengka shaman la wei po wei unong rep ha ka kamri jingri ya kisiar ya ka balatim kum ka poultry scheme ka kamri jingri ka dei ka wei ne ki kamrep la ka ri bar ka perthei hi baro ka wei bad dei na kane ka daw baka Hills Farmer Union katkum uba alfan bird kharsantiu ulayathu shikilat pathai khubor baka HFU kala shim ya kane ka sinjam man kershan lem ha ka e ka shon ki pai ba nongri jingri bad pensluru ya ki banyo ya ka tei ka bha ha ka yo ka kon Haka khanyo tarik unailor arhajar arpuwei ka Hills Farmer Union kalahir syakathain Sonidan Ribhoi District ban penslur ban ai jinghikai syaki nongri siar bamdo kiba haki ar benta kata ki siar khapeleng ne ki kroiler bat ki siar bamdo ne ki broiler kiba he tang hapo ka saupsan sngi ne ar penai duna bat ki balalong bande na ka benta ban bamdo ya katai kalat jingerap la kershan lengbar ka State Bank of India ban kershan pisa ne karam bala penmang kerpang ye ki nongri siar hasoni dan barha umsning la yathu uba kharsentiu da ka jingtumu kum ka Hills Farmer Union ngela shim ya ka sinjam ya ka banwat benia ka bedei kumnu bandri ki siar bat limba ka poultry scheme de kaladan ka jing ya keren ki shan dum sistem bat ka sarkar jilla naka benta ban pentrikam ya ka scheme poultry mission dan rei kadan ka jing slam nama covid dokumta da ka jing ya mir jumut pada ka jing yarap jong ka State Bank of India ka ba ni lalit ban ya kendu ya chief general manager badai ban pek ya ka North East region apo Guwahati ngela peni ya ka project jungi ya ka plan ka jungi ba ya ka jing tumu ka jungi te nakaliang ka jungu uladong bala kloy ban yarap ikinong rep ka jungi da ka ba nakaliang do SBI kan sa sanction shilak sanpo hajar nakabenta uwing nong rep o bangin sedang ya kane ka project nakabenta bandri kini kesiar ka jingtemu jungi bandri kini kesiar nginle lang bat kesiar khapeleng kesiar saw ki bangang kilayar bat kumjuru ya kini kesiar le ki bangi ong kesiar broiler nakabenta bakini kesiar le ki bangin sadi ki sopusan sngi hadin bekilalong bandino shilo kin yarap pade nakabenta kinong rep kejongi ki ban thiet yo jingbang nakabenta ban penbiang ya kini kesiar layer ki ban khapeleng katkum ka jingkheng ba kini kesiar khapeleng nakumnu kin ai peleng bakhat sau panai te da kani ka thong kejongi menta sedang kini ka pilot project bat idan menta ba plei bat kinong rep kejongi nang nena po Sonidan te kajing sedang jungi kini ka project na nena po Sonidan namar baka beneng chene ka khamsaat bat ka deiru markhap bat ka Assam border Assam te katkum kajing long ka sun beneng ka yahap ha ya ka bangin ri kini kisiar bat rengkat bat ka jingyarap jong ka bank na kaliang jong ka Hills Farmer Union ngila shim ya kini ka sinjam bai ha ka bede bat penyat yo ya kisiar bat igido jong kini kisiar ka Hills Farmer Union kan shim ya ka marketing ban penyat yo ya kini kimar jong kini hakabedi bakane kadai tang kajing persam dungi nang nena po Sonidan bat umsning kadai kajing sedang te lada kani ka project namar bakane kadai ka bangi penyo da kandun ni kinong rep lada kani ka project kalong very successful gila ban multiply 10 times ya ka bangi la sedang nang ni te kumba ka nongol phi penbang hang ne apo thain Sonidan kinong rep iten nakabenta ki nong rep hang ne apo Sonidan circle amar ngilada ni unit repair nakabang Sonidan circle menta ki balada bantap ya ka form cha ka bank kidan hadu nyop wingot